kadwar jong ka jing bishar kila khotyang iki kniang matyong kiyang bangilong ki knyang ki klem kam klem jambat ki alhya tek pathik philai kirteng yangi panila pelong ya ka jing pini thuyangi minta kine ki knyangi iba merat kin penyu ya ka nongrem jong kane ka system kita baha ka screen kadar kinta ka babatam wajja ka dari shanghai ki klem kam klem jam jong kari nila turai bangin yo ya ka jing bishar hinrengi open banya ka jing jele minta na kine ki kamera internet nginto ya ka history Knie sampeu peujait kin takim yo yakan namha parlament Fion bangil hiya kumta hakajing pun kuy jaka wai yamunaki kibatani yaki